Jing imbril ka tang jing sudah try harap yang hang ne ngajuyait sakma len banganim haka bungsien na persyang ban budhe ialah de ngas ngeba ungdon ban uhi shu hang ne hapok ba jing kwa brai ki jing thala jisume iyo iyanga meyo hi umachonga kadonut bas ngempisa ne itu yang betip kertenjonga persyang ban bude ialah de syakin yamra hanta medon mame try to map kipop jonga toy sing adon hang ne em ngamlah ban buri name jing kwa brai ki jing thala jisume iyo iyanga meyo hi umachonga kadonut bas ngepisa me itu yang betip kertenjonga